apa mandir kalau dan kejing itu apa limanir kalau dan kejing itu tekan ngoto ikan bisa ke bawah nebar kelam regulate tekam ni Nang pentag ini kat praspa, pipin sitom begini kat sawajar arspa. Kamu lada fi pinjak kali, fi bakalam fi tribal, film jil bar kau pesenjar, hilang. Kong kani kam desh pang politics. Kani kala desh pang jadi benrio. Kani kala desh pang ka kumno bangini ya cekmat kam kata wan ong tang kita ki bala long yang kristan ka kata ibo khoi kong. Wa phai ni ka bill hi ka persya bagi. Kai persya ya ka constitution. Article 26, Article 30, ki 6 schedule. Bon ba ik. 37 but ki way te. Bompuni ki bateri kini ki kam ki dei ki beru ki ba tri da kamon alu da kamen sim da jing terang da jing da calling kam dei ba ki kwa ben yo menta kalong pi bu ya kini 24/7 on the scanner tu pi mut sniu ya kini ki beru Hatus ngudai hok ba ke sorkar ke bala don lupai ke bor bahkan pinsangya ya ke foreign funding kan yo ro ya ke bor ban keni no sundon ya ki jaka ki putai ki institutions ki ba penyad daki kenhun trei months ngobha ki ba trei nak benta ka bha kamyat jong upai pa but ya kata baro banle hashwa bakakot ani ka ying bishar kan ai ya karai ka bakhadu jong ka kublai parlok sa shisin nip yang sobhai phi shagani ka program ka jangi ka bangi ai ka teng ka rinsan ni ther ka bari ka rinsan ka bangi kren ngi ther ngi mirjung mud halor ki man ki ba pher ki bakta ek imlang salang ka jangi Berhaka ni ke episod mental sengi ngi kren halor ka wei na kimat ka ba la don bhag ji kren om ta ka jala ka jangi hinre ya kri bro ka wei bagata ga de ka FCRA bill arajar pun real ni ka foreign contribution regulation amendment bill arajar pun real Tiga ni kadi ka an ka bag ka sarkar ka katmun rai ta jingpen ka la ha kani ka an jong snam arajar shipau ha ka ba bon na ki kenhun kilapan pau ka jing sokya Nakabaong bakakta ay kajing tray la iluot jong gikenhun ba pera gikenhun red pat kibadon ha ka jalaga jongi ha ka thain ba kadrihi bro ka wei tiki banyatai halor ka ni kamat ki kenthop ya sangot kirang ba nakitnat ba pher chaka diang ga jonga Ngakwa an pediang ngobha ye ba Robert June Karjaren ibalong away na kinong ya saan nang tang idon ye ba one kid bok poshna ibalong u General Secretary Jongga Bharatiya Janata Party Meghalaya Unit nang tang idon ru iba Manuel Padwar ibalong away na kinong ya lam Jongga Meghalaya Pradesh Congress Committee nang tang idon ye Reverend Aminot T. Solia ibalong udukot Jongga Trust Management Committee Jongga North East India Christian Council But ni don ru ya iba walam kupar nong siet ibalong udkot jong ka youth wing ka Voice of the People Party. Ni priang so bhai phi sha kani ka rinsan mo mangi su thu ba ka ba yedehi ba kani ka bilde bo no pai ba lo do su thu ba ki e ki jinet ki jinat but balle ki kun hon ki mi shakmat ban pin pawe ka jing sno binyal ni ka ta jing kan tho halor ki ka to ka ni tli ki ki kendon jong kani ka bil ti Shopping niya chakmat ngakwa ban pin kan mau biang ki porlo ki baju pet ya kini ka program ke jongi ba kinya ki jutang ki ba ki panelist kin say mentala sni kin de kinya ki jongki baru forefront media kershan nani penrem ya kinya ki jongki ti ban batai company halor kani ka bill khnang ba upai ba belin hi unsu thu ngakwa on phai ben kong sha I advocate jongi nong isai an I ba Robert mo ba in normal person's language kan hatu pilan batai khindiat kadai ke kani ke FCRA bill arja apun rio but balai bami kini ki kani ka jing kan tho ki jing kan no ki jing persya ya ki kendon ka tu ka ni kendon jong kani ka bill berkong suban ai kublai pi bapila khot yanga ban ngi lang baro banya simenta banya thir ya kani ka mat ka ba don kam hado kata suban ai kublai ki perlok ki be don rakat lang hane nganom jer terteng syuk ai kublai pi baro bat kumju ya pi ki pai ba no snong ki ba pet ya kani ka jingya flu jumut ki jungi ban batai benia ya ka bill hi baro ka wei ka kan sa sim ya ka kan sa sim ya ka por lada mo dangi yat close by close detail by detail ya kani le se kan sim kumba kan tam ti le se nganom yat chata mo to lada ka dei tang ban Subatai Henry ngin suan ra tang ki pasok la ni ki min key ingredients ki badon ha kani ka bill ti ban su thu khandiat ya kani ka amendment bill na ko duk ni ma su thu ya ka ak hi bro ko FCRA
ti ladangi yacha ka history jongka nginom la ban len ba kani ka an kala don nadu kat kandai spa nyo pon riu ti suki kilanang penkala kat kum ke jingyat jong kapor ti ka jing themu hi jong kani ka an kalong kidon lai ti di ki jing themu ka ban kong kalong ban rigelit menu bala ban yo ye kini ki jing arab na ki agency la ni na ki bor shabar jong kari india ka baar kalong ba haba phio jing arab kumno phin pentri kam ya ka kata ka de baar bat ka balai ki ka rule ki ka responsibility jong ka government of india hakata ka benta jong ka jingya yo jing arab bat hakata ka jingya pendon kam ti ki objektif ki don lai teli hot ki jing themu ki long ki babun ki jing themu jong ka an hi bro ka wei ka long mainly phinomla ban len ka long ban yada ya ka sovereignty jong kari ban pentikna ba phinomla ban pendon kam ya ka fon na bari ban destabilize lani ban pen kelumar ya ka ri hi bro ka wei but kabalai ban nom don kata ka jing pendon kam bakala lani mismanagement ya ta ka fon hakino ki ba long persya ya ke interest ban ki anjong ka jongkari India ti khat khandai nyo phun riu nang tu na kala one but ka major change ka one house name arja sipo shua ka arja sipo phimdon kam ban yo etu ka certificate bo phindon ne ta ka FCRA certificate re ho arja sipo kala one ka tu ka certificate but ka don ka tu ka expiry date ke ba sansnem man ka sansnem pi haban renew ti ban renew ru subject to so many thing arjar sipo arjar khatway major change ka wan biang arjar arpo anda kalawan ka NDA government hangni ki wanra ka we ne ki major change hangni ki bi ka wanra kalong ba ki wanra eta ki ong ka ba ki bu tang ka we ka bang ka ba ka tu ka pisala da ka wan na ka bari kan lek tang ha ka we ka bang kata ka de bende ke SBI New Delhi but nang tu pat pisa draw ya tu ka bang kamut baro ki FCRA certificate holder ki de ban pli akau mensua ki la ban pli akau hang no ten rei menta pi ban pli akau hang ni andala pli akau hang ni pisa kasuk ban tris ya ka sarkar but hang tu ga jing pen kala ki wanra ba kim sha shu ba phin ba phin sop granting ya ka tu ga pisa mensua dala yo ka wei nang tu pat phila ban ai sa ki wei pat ki alaj NGO ke ba tri lang bat pi ti hang ni la khang ti nang tu shu ki la kot dau ya ka administrative expense na ka 50% ha ka 4% but ka major change ha ka tu snem arjar arpho ka long ba la da kawan ka no ka jing pen thamai la ni ban renew ka don ka inquiry ka don ka major inquiry yang tu ti arhajar arpho aru nang tu kala wan biang ka jing pen kala arjar sau arsan kala wan ga biang ga jing pen kala bat hau ni arjar arpho riu ya ka badi ke issue ka bementa ka ki issue hang ni ka don kong kum ni mo shubu la da menta ki la don ki tu ki NGO ki badon ya ka tu ke FCRA ti kai ka bajia kalong la da jia ba ki renew shu la ni la da jia ba ka renewal ke jongki ki la sha kan taj la ni ki la kwa ban la ni ki fill ban renew kabumut ya ki tu ki property ki bala shna da ka tu ka pisa kan shimno kata ka designated authority ka shimno ye gitu ka jaka nengkong du kan shim provisionally ka tu kan report tila da jia ba phimla ban renew la ni ban pen imbiang tu ka certificate habakut ke shimdu no ya gitu but ka kata ka designated authority ka sa let's say ka aino sa ka sarkar India la ni kala ban benda no yaki bat kum ta ter hang ta kan ka di ka crux of the issue shubu mentamo ka don ka NGO ka bill ya ka hospital nganai nuksa kayo ya ka pisa FCRA tenda kala snai ka hospital shubu ka sna arlai kamera ha ka hospital ka berim ti kala don ge jinge khle ka pisa la jong bot ka pisa jong ke wei tikim tere shu ban renew na marle si kim don kam shu on pisa the problem kolong ya kata kan sawan ban sis ti nomla na ban sis tang kamera ti bi ha ban sis ya borok ka tu ka wei ka hospital le se ti kata ka ka jing but sa ka wei na ka jing jong ka ni ka bill menta kolong ki don shibun ki loopholes kawai na ka jing jong ka ni ka bill ha ka jing page ka jonga kalong ba lada jia ba phim renew kan no kini ka non renewal ya ke FCRA certificate dei
kamuan ra ya kan ke mechanism to appeal. Kawai dia kata, kabarpat kalong ba enom ailat ya phi ba phin ai ya kata ka right to vote, ben justified why your FCRA has been not renewed. Ti Syubuk minta provisionally, yo kata provisionally kan license sau senam te kala effect ya tu kan. Ya kata property. Nomor provisionally kila attach kata property kila bong kila pedonkap dah taka designated authority. Tika problem ka di hang ni nomor baro ki NGO lah ka di ki faith based lah ni ki di additional dan ni kino ki ba use betang ya ka foreign funding. Ki don ki NGO ki ba ya mix lang ya ka fund la jong ka domestic fund bat ka foreign funding ti kan bu jing menta kalong lada phi da phim renew ru phin bu jing lada phi renew phi kan tait ru phi bu jing lada enda inquiry phi lap kan no jing bakalaru ka bu jing ti syubu menta ku mubriu menta mo kalau ni ka NGO menta kalau yo funding kam tre syuk ban continue ke fund still you have to renew budget tu ke FC Namar pila penan kami ke tu ka foreign funding ho. Kamut nadu mensuai pila ban kam pihak ban syuk renew sa ya ke tu wat lada phim yo syuk ya ke fund lani lada phiyo makana ya ke fund phim kadon ke jing thut ru ti kata ka process of renewal kala along indefinite hikin lanu ru kam kut syuk ti ha ke jing so thu jonga kalong ba of course nga I agree in principle ba FCRA has to be regulated. Namla hiban so I free flow. Namar kan effect ya ka sovereignty jong kari. Manu ban kwa ba kari ka jongi and penankam da ka foreign fund ban interfere ya ka election. Ban interfere ya ka security. Ban bom hang ni manu ban kwa ya kum kata. Ti henry ka di bandon ka balance. Ka di bandon ka balance hapa deng ka fund hapa deng gini ki jing yarap ya ki breu buat ka sovereignty. Ti ha ka jing i ka jonga ka ni ka amendment bill. Kalau tam ya kata ke balance, kalau overreach ya kata ke balance Nginya kren company halor kita ki lapses ke bapi batai menemo. Tengok kuan poi shi ba wan kit. Ma ba ngi sutu bagi lami shibun ki jing kan tho bagi jing ben pau ki jing sokia naki seng ba pair ha kaliang persya kan thu bru. Ya way naki MLA jo ka seng ke jong PBGP ba hek dang ne ngai khubor ba pen pau ba kadon kam ya ka sarkar pedeng bakan nang puli company ya kani ka bil shwaban pen kelaan ya ka hatu nakaliang ke jong pingi sutho ba ke jala miglai jong ke de jaka jala ban red part Christian majority state mo ti kidon ki boong wa kani ka jingle jong ka sarkar ban wanra da kata ka designated authority inde ka bu jingma ya ka rukam tri kam lai luit da ki kan hun ba pher ki ba kan thop ya ki kan hun jong kan hun yam ba pher ki NGOs ba kumta teter ne ni kong ai khublai phi la khot inga sani ka rensan ya thir rengkat langi gini perlok bay dan lang tengah trai ngila ya snow ya ka ibi ba robot ila mat phang habedi bagani ka man tengah trai ka man kin sanang ban table ha parliament tengah trai hang tu kan sedon ka jing ya thir habedi bi kita gi loopholes ka bila ka do i ba robot henry kajing penwan ya designated authority kalong ben kabashai ba ya kitu ki license ki ba unsa cancel prospectively namar da PIE ba o menteri kampo yang Muhammad Shaji ulalong clear ha ba ki li kendu kini ki kenhon balang ha bai de kata apprehensions ki don tu la kran shai ba kanu kan menteri kam prospectively ti anda kanu ke NGO kalau du ya kata ke license haba kalau sya sis ne kalau sya ne ka khalam renew hi ti kan sadon ka proses mah namar menta te ngawang fi ganang table tengah trai ke parliament kan discuss pa halor kani ka phang ti ngin si ngathai ya yiki ban saja. Yes, ya kani ka bill kila ada introduce ka parliament ha lok sabha ha ubanai le ber ndai matau snem hang tu ki ong ba bele ha tu ka por bele ba ka sarkar kampha e kani ki committee ka parliamentary standing committee ban puli banya e kani ka bill Actually ki khampa ki khampa em ka jing kali ong bele klem yo pha la le bele kim pha long ban puli banya mangisung tho ba ki don shibun ki jing pen sngo na ki liang ba pher mo ha tengah trai nganum la ban batai syai lo kata ndai kai ka bang stu banga ba
Ngathai mentasi lani lasai de kimut bantibal ko mangi ipu news. Ngathai di hangta bagin si debate ki parliamentarians lada ka don kam na makan next ka GPC. Di kata kat sawan we will see ngim numla man batai menta. Tendai habai di but kanu ka jing pensahi kala alwan kum tahin nakal yang menteri kampoi yang ulalong clear saki kanuhun balang bakam dan jing tai yaki kinum dei banong warit. Kamdon ke kita nomor ka kaya ka khubor ham saya ba kinumyo su banyo kata foreign fund nothing like that kan dan kita kino hi ki ba comply ya kita gi rules and regulations ki badan pa se ari ngathai kanum dan jingwar ki. Thank you so much. Nasikiran biang halor gitu ki mechanisms mo. Ngakuan point minta si iba Manuel. Ba nga suthu ba yakani kum ba ila kdo iba Robert Mene ba house nam arjar shipho kala dan kita kajim kala ka amendment dai da ka kapor ba dan ka sokar congress ka tu kapor. Tengos ko men clear pia ka section kat san jong ka tu ka an dai arjar shipho amendment of 2010 hatu kiladon ni em namang su ka kiladon kita ki kendon ki baong ba lada phim lap ba renew lani la cancel no ka ya ka registration ke jong pi ka sarkar ka la ka yo ya ka ta bol ban kini no ya ki tu ki jaka lani ki institution ki ba pandan kam da ki tu ki kan hon te bale ya ka ni ka bill ba menta pade hang no try ki tamput pade to first ngai kublai ki fellow panelists badar hani makong how arhajar shipho por ba ki warna ke amendment na ka sarkar padang don ko Congress UPA tu ko pot so thu ba kong ba ka FCRA ndai ka batmai kadai ka bal arim por ba ki pinmi ka FCRA ru kadon kata ka jing angnut na kalyang ka masyo ono ka national security kata ka sovereignty kung baong iba mane ba kapisa kapilan ka barung hapo kari India kadai ban long regulated ngidi ban tip siya ikalej siya ikam dai ban let te kata ka section 15 hang tu kila tho very clearly balada ki cancel no balada kimla banle because of some reason or the other kita ki NGOs ki bapher ki bla register ga FCRA kan ka intention jo sarkar ko long ba ladadon ki hakatu ka section hi lada fi page but section ki bubur ka sarkar ko ong baladadon ki jing ko hagar kom trekam ne ka pisah kala rum ne phimla ban panon kam ka pisah ka sarkar kan shim mi ka tumde bakan kini there's a difference makong banong ba you take full custody or you help there's a huge difference ba ong banyaram ba ban shim custody hang tu ki ong kin pinyat ha kanu no ka por kanum shim kut kum sho ono ka designated authority kam dan kin pinyat ya tu ka kam kat bakila na kalyang sarkar lada ka feel ka NGO man pinyat ya ka tu ka pisah kin panon kam ha ka tu ka jing pinyat lada itu NGO na itu organization ni bala shim ni to lada kila biang ban renew dala kham hadian ngin pen phai biang shaki kila ban shim biang kalong temporary vesting not permanent temporary vesting kalong permanent vesting ko makalong mata to itu ian hoot kong katakan national security is very important from the state's perspective telada fipej ba hakata kom long UI ba ka jingmot ka debet ba habakot hoy ngidi ban control ya pisah ka bawan hoy ngidi ban tip siya AP panong kam nama kadi ka right jong sarkar hi ban tip kita tabar hoy henry mday ken banong ba ban kini mday ken banong kayu kajing pher jong katu ka act ba hakatu por bat kani ka ba ki propose menta kala compare ka hindia mantapat ka sulong no ba fishim bor siya ba palat kajing kilina baro khat kilan mo ki NGO la ne kini ki organization ki ba pher ki ong bakani ka bill menta ka dei sisha kata kalong ba lada fislam tang hindia do perkhat fi ban re-register fislam tang arsngi ru dei means lakot kala don ka bor ka sarkar hadu kata bakan sim no balokhat haba ka simpat ya tu organization da kan ma kong haba ka simpat ya tu organization mdei bakan penyat means kala transfers non ko ownership balokhat sa ka sarkar now ka dei ka sarkar pat kam kwa ban penyat ya tu kan sim mi tu bat kan di no ru kala bakan auction no kala da kala ada di tu ka proceed tu ka pisam de ban pen phai biang sikitu ki breu kan let chata ka consolidated fund jo ka sarkar India meaning kajing mud fi ngim ong ke kajing bakla kalong ba haba fisnaya ka an kong fisnaya ka an ban kentiu mdei fisnaya ka an ban yu rot ke
Pi kani kum bakalong mentahi kani ka proposal ka bawa lesi kan dan kata ka discussion na parliament ka jingkwa jong baro khaj hi pa bam di tang jungi kalong ba at least la da ka poi ha kata ka jing tai nya snai ki jaj an mendai kin banlong draconian pi su thu em man shu sim no e ka bor jong pa ba ke te ha ba ki bon ki organization ki ba pher wat hang ni ha me ghali ru ngala banong e pi ki dan ki NGO ki badet ba an ai nuksa hi pi tang ka wei ba dan hapo school jong aman shwa hapo sin admins ka dan ka providence ka di ka school ka basna na mata kini ki khna ke ba resi ki khon swet ki khna ke bawan na ki yeng ka baduk por ba pit ki pinyat ya kata suki ki bonam ki break ki bawan sini ki UI ka tu ka school kumno ki pinyat ki dan em ki break ka kwa ban donate pisa kin dan be ki parang ki ba kwa ki haba ki wan kai ki UI ti ki kwa ban harap te mata ka tai kala register really ba ka FCRA biang manta lesi ki donate ke pisa manta kasien manta sisien bekla donate itu pisa pi happen iba pi panal kam kata dan problem bienga hendai pinapet bah kani ka bel batmai manta ki ong hapo ka arsnem pi happen dot besi polak to ki dan ki NGO ki baret bah ki bamla banyo is polak manos nem kong pimla banyo kata ka donation manos nem teng ki wan teng ki wan ka sarkar ko ong ba pi happen dot kam besi polak manos nem how arsnem jong pi khapau kata ka si polak te lada let's say kum kitu jaj organization ki baret bah kim yo kata ka fan ka bawan mal ka por te philne kum no ka sarkar ko ong lada phimla ban panor kam kata ka pula ka sem lu ngin kini no long ngamong bakin kini no ne kin bu e ka an ye ladi bakin klan bakin kini long kila la bakin kini ka syong ba ka jingban jong sarkar kan kini ne am ne phila ai bor palat te habalong kum ta sei ya ka an no pa ba sei ya ka jing klan no pa ba thep chno thep ka sarkar mata kala ban tho ha kan nu rukom ada kwa penhun yu ni kan le kan ni da kwa penhun yu ni kan le ni ka tu kan ke ba ong ba penplot ke penplot dia kata ka secularity kata ka democratic setup bat kumbala snai kata ka constitution juga India ka penplot hantah ke namar ba kala ai bor si ba palat kan cak sarkar bakan kini ke ba le sim pan dei ka por hoi ban ong ba kamdan kam ka sarkar ban bu ki an dan kam handai ban ong ba pin sim pa dia ka an hadu kata ba pin long unfair kata tengalong kami hapkan te katuga designated authority kan mi si mi himo namar ba kadai ka wai na ki ka ba ni baro khat hi ngai pa ba kisngo ba ka sarkar kala shu sim bor si ba palat kan nginyo kren biang halo ka tu ka benta because next round ni kren halo ki mechanism of yung mane pa there's no mechanism for appeal petition and all that kan ni say kren bani halo ka tu ka benta ngasko appointment ta siya i Reverend Solia Reverend ni snu ba dang shen ka PV don benta ba ka tu kun huon mo lai lam do mentri dang ba ka jela jin kon ra ki sang ma ban le kan du yu mentri kam pa yeng jong ka sarkar pedeng Amit Shah tinggal squat mentip ha tu ka jing like jong PKA kita ki mat ki ba kongsan ki jing sokia ka ba pi kum ka delegation pi pen power khama jong Amit Shah but ke ka jubat ka jong to por to ngidan kumba pratali ki hagame rondam jongi ngidan pratali ki bentai ke bangi la bu hatu ko por kan tengah cubu berketin khasi ban khamis ayu kan kawai ke bangi bu kolong hagame bat katuka clause 5 section 12.4 tôi xóa ban bôi sekata jing kali jong pite ka bring kongan ai ku blei sha parlok bidan kat ne kapor ha ka bayo ne tai ya kan ni te xóa ban bôi ka juba ha ka bedi bat kan ka benta kendiat long ngasuka atun sai kendiat ha ka bedi FCRA kam dei ong arajar sipo bung hap apply certificate ngala don benta ha ka bedi FCRA adus ngam arajar ndriu te hatu kapor ha pangadon po office te nagalian juga office tu pun kadang kena lah dia ki pa era ki wei pat ban le FCRA alai snem ru mio te FCRA ngelaju lek teng sekwati ru badan itu ki brio ki berap man balai san hajar sepo aja te ko por ngau no pastor rang ba tu por operation dia dalam komne yu te kan persyang hino ban le te kasuk nga persyang hi ban le online be tap dia bantu pat lek delhi ya kendu ki brio tu te ha ban yerap te ngakan mah hujun ni lek by September arjar kendang ngila yo FCRA pada yo FCRA tu kapor kalau sulong begam tu kamdon dengan nu ka baong ba ka validity ke house name arja chipo kawan hang ta ngi sawan ki jing ke sawan validity nang ta de hadin jong amendment arja arpo pat one part sakaba arja chipo ngidang tu kisnem ngidang sup ha
pi kumbalong mangi kenika hierarchy structure jong ke balang jongi mo ki wat kanun ke balang ru tingi don ke synod ongi don ke general assembly ngi don ke synod ngi don segi presbytery segi district ogam ta ter don gi kinja jingerap ki bangi haban a shu try level dia tu por lawan ngi la ban a de masuk melele don question ni bila aban transfer ya kajing kami ke pisah ni aset ru from the FCRA registered organization to any non-registered FCRA organization kini kibahapo terhadir kita lak hangno pimla benda kita tang betang para FCRA baik lawan sekene rules nang ta de kasawan sekene amendment arja arpo kedan satu ke discriminate bahapli ke bang apo Delhi dia katuru lak ta ba dia sementale tang kata kabarimo ru kelak ta ba tewat ketung section daga buram kedan kawi ke section iman bakla ketika ke section 12 kabarim 2010 ketur ke ba mo ka kadon hang tu ke ba batai ba long la ki kies kidang pending lani ke belayu utamut ka kta ya ka ba apply ya ka FCRA certificate dan ray mentale te to port tang silong ba port ke define ya to define ki functionary ke long la long tang chairman secretary la no person uba assign ne mentaka tu dan ray besusi mentapat hakan ni ka amended menta pada amendment menta ke bill ke bikin ban ra kai lakin thuk lut berok khoi nadu ki ba involve hapo kamot nadu kita ki silong tangi members bo kila belong ki padar ki pastor ki long members satu ka you tenang tang ngidon sagi ki CA ki bairap yangi ngidon sagi doctors ki banirap yangi ngidon sagi professors ki banirap yangi padang tu la ong bagi deki la siambai bagi key functionaries terladan manu bale bakla tang way na pedeng gitu kumal habikit lambar khot pat kan ikalong ge ika ha ka ba kan ika bill ka bon ka introduce menta kai ti ha ka di beketul ta ka daw ngi ai kan ika ngi ong ta ka kan ika along ba ngi dawa ban replace no itu ka criteria jong ka persecuted kan dan itu ka persecution spending da ka bu la don ge FIR ni ki case ki badang ya kim dai ban weng no mardor ka registration empat laban ai ka final laban ong kan nu ka laban ong ka ayu na po ka kut kan order na po ka kut kan mo te sama judgment jong ka kut te ka judgment jong ka kut te hangta kan sale kata rei la da sudang long ni kom tai Kan ba kadang don ha kaying bisa long mai pat kan hoy. Pat la bale amta ka ba arpat ka don ka clause padru ka de ka baki ka section 13 2C jong kani ka baki ayu menta ti hang tu ngi ong ba pi kadang tu kecingkut no jong cing pinyat kam tang nga daw suspension suspend phimla asu penyat kamut phimla asu pen kam mat itu kepisar pidan kepisar na pidan ke airu ti na mar bla suspend phimla pen kam kan ja kum do kan kata kum do kepisar kadon ki kam ngi dang trei ti atu tang na ba daw suspend on pensangi no kinong trei ngin pensangi no ti kadon ta mo ngi ong ta ketika suspension paralysis ke ba yu kan kata ada ke bawai ke ba turu ngi ong badaiban bat ka badang don ka suspension ni bat ka pisah bakal ada na po jung ka organisation ailat ba kinang don kam kat badang don na po ka suspension dei ban kata pat long batang nang ba suspend nong penyap no ke ti kalong ba bom pat ai kan no judgment dang don ka suspension kilade ban penjot lupa kilade ban penduk lupa ya katuka project ngani katuki jing terikam jongki organisation kabalai ka bangibu pat ka wede pat ka jing penduk no ya ka wede ka 14B ka baong ba ban penduk no ika certificate kalong pe pi to ka jing penduk no certificate ka ba yu ni long balada ka certificate kala expired umpat kloy ban renew desi la renew pe ka jamo la renew menta ngi sene not is le la ada yu teng internet ka igem biang e bro hot teng kathut technical error kidon teng la pan slam du haka decision jongka governing body hakbede bot kan ban renew bukum ta ter ti tang ta kadaru menta balakut ketemu tang su kut lakut
Nanti tambah pun kot lah season dan tu. Long dah sebut mentah dah film Automatic. kloy ban renew Automatic. automatically syak cancel no registration. Ambil cancel automatically gitu property kalau sedih. Cancel lagi sekali sekinit. Jadi kini kita kilat kiki ban pelong ban poi sekali sekinit. Authority. Kajumut di man hiar baca. Ban hiar. Sedih kan. Ti katur komentar ngia percaya ki om baba ngi om ba bam dei kin ban ya perkat kan. Pi ke don ke kies kebrang jaman ta. Ka bangi le ya ka prior permission na ka menta ke school ki PKL Science Secondary School. Ti don ni way I donors nang thena po yuki ong ban ai jingerap ke school. La ai ke siti. Ka yu. Pi kini proses ti nga ong ba om dei tang gani ba mentar ke ba bu jing yang ni ya kani ka bill katai ka wer ko la bu jing lupa. Dekat pengindap pli ya ka akon hapo Delhi ketuka commitment letter ka lakut. Ya, anda pli ngihapan kerpat biang ya itu dono so bahasa ban ai biang sakawai commitment letter. Tola ai ka commitment letter menta lat have prior permission. Anda bagi iu nang thi dia tang apa selem kendiat lu ba klem kloy ban pej ya ka mail klem kloy ban pej ya ka site ma akses yu. Tira ka buram si ong dan bok magani bang lek tat si Delhi tiyo ya keren tat chatit tira ka jengrap tong chief minister tingila ban akses biang ka yu. Tingi menta pat dia ngila long ngila comply ya gitu ki ya gitu clarification ka bagi kipan. Pi tang itaru ba long menta kata ada jing tang na kada bam la access temut la shudu la kadu bai tin rais don itai dei to kataru adi ka wei ba katangamut kataru kan long ka wei kan long ka wei ka jing du jing toy la dengan la long ka wei ka daw ka bala syai la daki ong ba tang na kada jong bam la ban pendep ya kani ka yu ya kani ka certificate ban renew tila expired long tang ba expired certificate mon akut lupa. Tia ha ketu ka jing kendo jing fiyo Amit Shah ni ka e ka jubal ban ni ka e ka jing kular ka jong Ula pi kadon kani kawai na kijing kerpat ke jong yang ni kalong bai kani ka papi yu kani kam de ben lek retrospective kan de ben lek sedien. De ben lek cekmat. Dia ka tahu assure ben lek cekmat. Pi la dalek sedien ngibun sakit mata FCRI sakit ke bang ye ben ngimdon. La adu PCI ngiladu. Te segi waipat bandu umtip tin rengi don ke hospital kani ke robat hospital ke funding bawan. Tila filet retrospective kata kamu la keni ketika hospital kata adiga yu dia tak tahu tak kata wei ti segi wei kini kini pa bro prateli nang tarungi don kijing keren bedi rules I baru bat punya la keren ke rules I ba yu la keren ke rules ketuk ade ke rules ke bedi ketuk paulak tengka mentah ki FCR ki NGO ki bedi kini anang nus paulak ki pentrei ka kam khan riulak suppose henrei ki an riulak na bar si polak kisai namar ka jinglong jongi bung ya sei ayu mo ka basiwan yarap na bar det tak sunong tanga ipe te kitur namar di bakam don ke FCRA de lakhenya ki begini ki non function ka non ki bom don ki baklem trei ki baklem trei ka te kata ka ra do ke jimun sa nregi trei ba pli ki trei tet kisa ka ba ki para bangai lani kisnong lani ki mo ngia kan show te ka bawan na bar ka di ka no ti taru la dapim la ban yo ka pisa si polak apo ki arsnem kata ka mo pila good no. Tikitur kedega jing ke ba ni la ya keren. Tik wei ru am tip I yu kan nga long keluar ha kan ke benta pi long kabil on sa introduce ka rules la dep ban implement na du June 22nd 2026 la implement. Gitu gi rules kila don. Te kidon ki benta ki bade ki bedon ha ka rules. Ha ngi so thu. La da ki rules kishna hakabade ketika principal at kamut kamlile den rayman tapat kidon ki rules kebiasno pat kan ka bill ke badang deben ayu te kita ru kilong unsuk long kilong ayu hakai te ngelapan pau kita ki baro te na kaliang jong home minister ong ba survey bisa examine pat ba ong ni sakot ayu te ngathai ngamtip hakan urkom la kan long kumdo te markmat hi kita kadiga assurance ke ong sakot ki stakeholders bro khoi ban yatai tingira south hot
ni su thu ma ba ka kan hon jong pi ka de ko ni kan hon na ka than ki bla li kan do ne dang ki ni sngi ru ka Catholic Bishops Conference of India ru lai kan do ya cha lor kan ju kan ni ka ju ka mat hi kan ba ki ju hi ki assurance ni ki jing kular ki ba u menteri katnal po yeng ula ai ko por ru ti menta ko ban shwa bangi tai kam ni alor ki jini ki jina ju kan ni ka bill ko an poi she iba walam mo ba walam ba ka jing pe ke jong pi de ha ka pi sngo ba kan ni ka bill ka bu jing ma ni em ya ka jela kum ka jela ka jongi ka bede ka jela red pan and plus ka de ka jela ka babun ba ki kristan na bangi school thu ba ka jela ka jongi ki don shibun ba ki jing te mo ki institutions ki hospitals ki school ki hostels ba ki we ki jaka ai jing rap ki ba penya da ki missionary te hatu ki kani ka bill ka don em ki kan don ka babu jing ma ya ka rukom tre kam lai lut da ki ni ki kan hon แต่ในกองนี้ชอบสมบัติเป็นเปล่ากับจึงไอคุบเลยอยากทีมกับจงพี่นั่นนี่น้องปัญญาแบบบล็อกให้กับพันเลสเมื่อเพลย์ก็สโนมันเนี่ยก็จึงเป็นชายกันจากในกับพันเลสบล็อกให้ถึงไงกลักดอนนี้ก็จึงเป็นชายอยากกับ objective จงในกับบิลที่นักเลี้ยงกับ party ที่ก็จงนี้นักเลี้ยงกับ VPP ชอบกันโพสกับจุบะจงพี่เราก็เป็นชายกันจากนักเลี้ยงกับ VPP เขาบรรยายยองkalau ada ban aiกับ petition ชาว Prime Minister hakaba ka ong ba ka welcome ya ka regulation na ka benta ka transparency ka accountability but ka prosya pada ya ka amendment nomor ka jengkwa he ka party ka de banwara ka balance approach but ka consultation ni ki stakeholders kam ta mingi ki not east but ki babon ha ka jala megala ki ba avail ya ka foreign fund tang ba kat kum ka jeng pet hi pada ki jongi ya ka amendment ngisno ba kani kam de ka regulation kani kalau ada ke foreign contribution confiscation bill kalau orang kumba fi confiscate yaki assets namar khindiak in poi chakta mo namar lada fikran hi yaki jela meghalaya ngi hajela meghalaya ki bon bha ki charitable organization ki religious organization ki bayo yaki niki funding nabar temeta bayi habayo ki funding meta kadon ru ke close ke batai ya mix assets ha mix assets minta kalau abang ke 30-70 approach yang kono ko organization yang minta subuh kami pastor melak batai bagadan ke robot hospital minta po robot hospital to komut lai 4% pi pentre ya ka daka foreign 70% ke Indian donors minta boro 100% komut kan kini lo dikata ka ke bolong draconian but ke broad daylight theft namar kaniru ka jing aibor ya ka designated authority ka bangi ngimpriang namar ba kumbi batai ba robot ne ho yang bomdon ke court of appeal rekadon ke court of appeal tang ba kadon hadin after the designated authority confiscate then you can appeal tang ba ka designated authority la aibor bahkan dino gini ka assets bahkan sim bahkan dia bahkan penpoi ka ya kan ka pisas ka consolidated fund of India kan batai ba manual diminta kamut ka sarkar minta ka kuat ban take over no ka funds yang gini ka organization sya ka consolidated fund of India mut kata kadai ke ba ka bangis ngokya ba banong ba ngi nak leng ka party hi ngim sula priang ya kene amendment kalong draconian but baru bafin ong ba pinlet check appeal da fila depshim ka designated authority kalau long kum ba fi ong fi violate lane fi totally against the principle of natural justice ha principle of natural justice ti fi ong innocent until proven guilty hang ni pada guilty until proven innocent katakan kadai ke bangi nak lang jengi ngisngau ba kan kata si boni kini ki organization kamtam ki berit mental ada kadon ka section ke bapatai ba iki place of worship kini ka management ka government kan sabu iki ya kita ki such persons mudi kini harus define hak kata ka rule tenrai kini ki baro kamut kabu jingma namar ba wat ya ka rokom profess jong fi ya ka niam lasai pin sahaban bot kat kum ka government roles kani kam de shu tangki ka organization menta mde ta ka funding re wat ya ka rokom nget niam jong piru lasai ka government kan le ka bom yahap kan ka bangi kum ki pa nong snong hiting ngim so yahap namar ba kani kajingwara kani kabil kalong kumba fi violate ya pobon property laws fi violate ka article 300A menjangkau Indian Constitution
Ti shwa bangan poi yang shi ba Robert mo banginya kren lor mechanism shwa ban jap hi kren halor kata kamat ba walam nga shwa ban kli ni jing kli ma kila bun ba ki jing kan tho mo ki jing kan no ba kani ka bill kani ka FCRA bill kadi tang ka way na kita ki agendas jong ka sarkar mo ban pentikna ba ka kani ka kandon ka jing yu raj ya ka hok jong ki jaj bendri red pa jong ki kan hun red pa ya pi so ya ha be kani kadi kalau long ke pensisa kani hi ke pensisa ke jing tho let's say napo Ministry of Home Affairs kila ban ong da kum ni kum tai henry ke ke batho kini ki section 16A do L katu ke pensai namar balai kala ban exam ru kidan ki portion ke batho ba kala ban exam ya kita start organization kamut kini ki organization ki ban ke ministry kan exam kadai ba ki long friendly ke government regino ki ba keren ya ki jing sisa mut kini ki la ban sha cancel ke license atau ke certificates ke jongki tementang in the point kan diat mo ha ba de bat kini ki certificates ru menta subo kin kombal abatai pastor mane lada slam kin diat marhakan ni ke amendment ki batai ba 6 months before expiration before the certificate expire kamut finhab ban ai ban apply mula ada fislam chicken taro fila kala cancel kala lapse kamut ka district authority kan kini no menta ya kata apa de kani menta ki hapo sapo mainland ki ong ba ong ngi kop ya kata ki anti national activities how to kajikali ke jonga kolong ba how to ya ka clerical error is amount to anti national activities kata ko ngim laon pada ngan kwan poi minta shi ba Robert mo Robert meneng like kren sha halor kini kumpi ong ki lapses lani ki jinduna ha kani ka bill ka pi ong ba there's very little room for appeal nei ting shkwa ban kali hang ni nama kani kadi ka jing smokia ka ba ubabun balang hi lopan pa ka ba mener pi la ong ba kandon kata ka permanent vesting mo ka jing shim no sindon ya baro kata ka jing don jing em jong tu kan hun bat ka jing deal ni ka jing bu bendai ka tu ka jaka ti hato pisngo ba hashwa ba ka sarkar ni kan ni designated authority kan shim ya kata karai ni kan shim tino ya kata ka jaka hato pisngo ba kan kam ne em bat kan ya chwa shaka ying bishalan ni kan don chwa ta ka independent court ka ban bishar ka ni shwa ban boy hadu ka put ban update ka jaka phi ke jing duna ka appeal provision hang ni phi de busung thu ye ka certificate mo ye ka cancellation ye ka FCRA certificate ka don ka appeal ka high court ye ka rejection ru ka don ka bom don ka appeal ka di ye ka non renewal of FCRA chubo umta you no longer needed ye ka tu ka fund chubo umta ngi labiang ngan ai nuksa kum ka KGP girl hostel mo kum ka KGP em ngai ai nuksa se mo ka don ka prior permission but ka don ka FCRA chubo umta ai nuksa kum KGP girl hostel suppose ka don ka FCRA ka ni ai nuksa mdi bangi sim asa fax mo kalau ada peti building hadin ka tu kayo jingarap na government kayo deficit patent whatever mo come don't come show it foreign why should it renew there ti natakadaw kalong ba lada kam tre issue ya taka foreign funding subu mentamo lada piong ba kita ki foreign funding ki kata ya integrity okay we no longer want foreign funding why should we renew ya taka certificate lada ngim don't come show ti ita di iwe issue hang ni mentapat ka jing kalong ba even in the case of surrender you cannot surrender the FCRA certificate without losing the asset that's a problem na takadaw ngi ong phi ba mo kata ka jing ong ba kan trikam nang ni sakman kampadon ha ka bil kamdon mo da burom i ba nomi khamat na BGP hang ni phi kalong hamba PC si confiscate ki asset kidi ki asset ki baladan lupa hite the issue of retrospective te kala arise lupa hi gide busu thu ta kumno pinsi si ki asset we have not been exist the asset is already been there tina takadaw ka problem ang ni kaba yatengku mentabat sa katu kebong ni pastor de pi foreign funding you can avail on two grow ka we prior permission for a specific purpose for a specific source ya kita kan don't differentiate ang ni
Ti Henry ye ki FCRA pat phite kan don la long thik kum ye gitu kiba don ke certificate kiba ye trelang buat government. The national security will arise only for certificate holder. As far as pure permission, let's take example RSS, non-registered, non-FCRA. Tang bagi yo let's say funding based on pure permission, ya kitu nam jai. Ya kini ki balang, ya kini ki social organization, ki environmentalist, ki ba ya trelang bat pi, ki ba miss kumpang ba alam sikenta. Clerical error, administrative error. Automatically there is no provision ka ban ong hai pilih appeal. Ti hakakot as a lawyer understand. Lada kam don, lada kam syai ka law day pilih appeal si po high court. Tangka jurisdiction matter it will take 6 to 7 months. Ti kumbuang pastor subuh menta pending in the case of law. Dang pending ti 4 rai. La ada ban shim. La nang wan tu kelar. La ti ka la nang wan tu kelar. Ti hadu ba pindah proof. Kani ka jingmut hi long let's be very blunt. Ngine keren bet da ka ba ya keren pa ba bet ka ong mo ya keren bet direct ka do. Kani hi ka target jong kani ka fund hi kani ka amendment ka long ban discourage ye ki CSO la ni ye ki NGO la ni ki faith based organization ban shim funding ban number. Kadi be ban discourage. Hoj ban stop kinom la. Ban stop hi ti nomdon hi tharai kari ka bala ban stop ya ka funding nom la hi kata ti henry la discourage namar balai shubu menta mo kum ki balang ki ba khandai 4% ki dei self sponsored manu ban tre ta ka 10% la da don jingma ya khandai 4% hi ka objective hi hang ni kolong ban block ya ki funding bakin led shakino ki organization mainly Shaki faith-based organization kiba ka sarkar ka shimba la de ki clan ki faith-based organization, especially Christianity, it led to conversion. Ini keren benda ko basay. Ka objective hi kalong tao ke national security, accountability ke gitu ketu gede ka pusara ka pusara. Habakut pi pusara ka simen hi. Ti ketu ka true objective ti hakalo mo alam and everyone ngi suthu ni kai ka legislative intent pila ban tho so many thing henry deep down inside there is an agenda but ka agenda hi kalong ban dry up ya ka fund jong kini ki CSO mainly ki faith based organization ban avail ya ki funding hot ki ladang ngiyat into the nitty gritty jong ki loophole hang ni kawai na ki loophole hang ni kalong ba kala ai bor palat ye ki administrative ki administrative session ki la ban query kani query kate penthut ye kate sibuk mentamo ka organization kala ka government kala page ye kono ka organization bakal nang queue ti ye ka application ye ki detail ke ba pi submit ye ki ye ki account ke ba pi submit ye ka balance sheet ke ba pi submit clear ai ko jenat itu tanpa pi telun nang tu kemut la lawan akan interfere lawan interfere da kasing designated authority Shu kandiat ba namar bang shkwa ban tip mo nakabenta ka jing bha ka jing to jing pat ba mamne pi batai phang ni ki kanika expiry bi batai phang non renewal ka surrender ni hoy lam batai kandiat ka kimot ayu mo kini cancellation surrender non renewal but expiry shubo expiry ti kala before that 5 year nama nadu arhajar hot FCRA kaladan su arjar si pauru tang ba katu gajing bu sansnem kawan nadu arjar si pau katu gajing bu sansnem di 6 month normally haswa bakan code pidi ban renew ti la dadai pa phim renew haswa bakan code kata kala de ki expiry mo ti kadon menta phila apply tang ba ki claim accept ye katu application gejong phi katu kala de rejection ti ka surrender pat kalong phim tre shu ti kumiyong you no longer want foreign funding Pikwa ban manage no da ka domestic funding da ka funding lejong kata kalong surrender it's amount to non renewal kani nama phim tre issue ban renew the rejection does not arise the expiry also does not arise mau you no longer want kalau long ka ba you refuse to renew ya ka you kabamut you no longer have interest ya ka foreign funding kamut phim tre issue kata tika non renewal kamut ka ki jing pen the jing pen chitom na ni consequences ki ba mi na non renewal kalong same with cancellation non renewal with cancellation with rejection ka consequence gede ka jo tinata ka daw kalong it lead to a limbo ya ka ba you keep on renewing you keep on
filing your necessary thing before the competent authority without having a foreign fund. Once you get a foreign fund, you need to indefinitely te phir haban sudan Mata kalau perpetual kan. long perpetual endless kan Perpetual endless kan. endless khắp đơn Renew kan. absolutely Hishim. Phi ka jumut ka jumut ka long gumni Tinggal apa kaya tu kau rules. Phi Even if you renew man what you. phi ka jing ka long ne ka balai pi haban balai ki kwa ban insist ban renew no balai at the end of the day ki kwa ban tip ya ka strength jong ka tu ka organization Long ni don't tu. yung tu Pihak renew man. Na jurong kata pihak wanra be tu kos pulang. Manos nem. Telada pi renew magana de wanra ko tu Allah si pulang lu. Cak ni yang. Cak ni pecah. Long langat bisa kendo kan. Berap ko ong i baru te. Pi long mentah ho pi apply te 6 months before. Kamu apply basen apply lah. Ai bai. Ni ke proses ke bajrong. Dia teng ru within 6 euro teng kalau cu kut no tang bayar lek kini ki mo ban comply ki. Pi ti kumbalong kan ni ka bill wan ra mentah kalong habala kut tak kut. Government sa kalong to bila ada apply te kadang niat ke tu tapi bila apply before time. You tu kadang proses ke tu kamdan dapat ong ban kut no ya ka. Long automatically ke bahkan ni ka certificate of dan ke kut no. Dan rai andala biang ki pot you kaya long kaya ikan juga dan rai buan mentah kalong baik kalong intip lah bila apply suaka por ne pempat apply ne tambah situ akut pempat yo ke renewal cuma you tempat akut no kata dia cuma Kedai kita. Nakuan pai shi ba posh nama. Ba na do mene ki panelist ki la kren halor. Ka way na ki mat ka ba kring bhai ka jing kentho kedai ka ni ka jing ai bor palat ya ka ni ka designated authority mo bakan kami benya ai kita ki benta ba pair ka bai dei kan ka bil. Ti apa ban kali na pi na ma ni sung thu ru ba ki la don mo ki jing ong ba ka don ka kumiyong iba mane kitu ki regulated ban monitor ya ka jingwan jo pisana shabari kumta teter ki dip tang ban chupu sharaya ka ndre ka real intent kata ka jing thmu hi ba shalendet kadai da kombai kumnu try ba pin ribat ya kani be pin ai ka juba bu jong pi halor kini ki jing kanno Tuh kata ka jing temu basal ndat ngam tip nomor ba ka FCRA mio hire tang kawai ka kanhon ne tang kat tu kan nitil ki kanhon ring asai let's not bring religion in between baro ki jat nyam hi kiyo eka foreign contribution the feedback ISKCON temple ko foreign contribution Tirupati temple ko foreign contribution nathrai ki organization jong yui jat nyam nu ki foreign contribution te kani ka rule kan long applicable bai ya bro ki organization yin dai ban pet ba ka dei ba ka thau tang shakawai ka kanhon ten dai habai dei bat kata ka ba ngila kado mene ba ansa pentrai kam perspective ya ka ti ngathai kanu ka an kamla ban biang hakashi sen tho dei takadang ngi iba nadu 1976 hapor bawan lam hakapor emergency ngathai gi wanra ka FCRA nomor hatupor kadang ke movement pokari they hakapor ba the then prime minister thought that maybe there was a socialist funding which is happening that's why FCRA came to picture then kiat kisnam ba lashu I certificate claim dan kata expiry date then ri house name arajar shpo then ka sarkar hakti por ka suthu pa hab ban regulate company takdaw ki overhaul no senon ya ka FCRA house name arajar shpo takra hatu por nga thrangi dang khamai khna ngi ba headlines shi thok ba UPA will make draconian FCRA much tougher the more draconian bli ki ong namar it was introduced during the emergency times te agata ka por nadu ka 2010 lu kal along shai ba ya kanu ka organization hi ka ba la chassis ka license ka government kan shim no ikita ki property then ka government kan shim kumnu it has to go to somebody government is not one entity it's many entity te de hangta ba hadin ki jingya linti la shem ba there should be an authority a designated authority kaban board ka sarkar kaban unpet thu ya kita gi organizations ki ban sa shap no la ngamo nga ki ban sa ki baladon bagin shap no namakan ni kan long perspective dei ti ngatrai kan saja ti habai dei berki kan senang i namar bleng ngatrai kum i pastor ula wan kendo you home minister
tengah try ke jing keren kala ya hang tahi di tengah try kala don ke jing snap na kaliang jong sorkaru habi di bita ke jing di hang ta bagi an kinsa longdur kan ang mixing te tangi tahi ka jing pensai kan kaliang jing kalong ba nginum pet ya ka baka kata tangi ka ke kenhon kata kalong misinformation mon chong no kamdon ge igta number FCRA anybody can take mensuali swaga arajar spo swaga amendment arajar khan riule Tamot ki political parties were not allowed to bring after the amendment 2016 everybody was happy but political parties individuals also can accept foreign contributions tingin dadi man petan ring kai ka jing kwa menta kalong bala dingi I bagi don kita junda bagi kala manlong kumta de hang ta mengin suggest ka government kalong open ba pin suggest kino ki jing duna tengah try nagaliang ki balang ki kunhun balang ba fair but ki wigi organizations through kilalik ban approach kilalik ban bu iki representation tu pi ngai ka sarkar kan sa peto pej banyak Kidon ki ba ong ru ken ba kajing wanra ya kani ka amendment bill kalong ba ban pintik na ba kadon kata accountability ha ka pendon kam ya ka pisa ba yo na shabar mo and kidon ru ki ba ong ba hado menta mende kamshim la don kata ka kajing bu benya lan ni kajing kmi tho ya karu kompentri kami kata kapisar bawa na shabar dei na kata kada baki sami kini ki controversy pisngo ko lu pisngo ya ha be kata de ka badan kam tam namar habai don hi ka involvement jung pisah ta accountability ka dik berhak mat do ka badan kam namar ba ka sarkar menta ka kwa bantu bahaba fiwan ra pisah fiwan ra for what purpose and whether it is being used for that purpose or not pi the habai de ber ki faith based organization ta kalong clear bahabangi wan bante nam ta ka school ka pisa ka wan ngintai ka school tenre kidan pat ki khap nya thing pini im ne ni po mainstream media ro kalawan but there's an organization which is under investigation by the enforcement directorate ka ba ka ailat ka ri gini ki ba fatwer no ki bon ki Rohingyas kata ka organization is being funded by a foreign entity and those people are being made to get Aadhars, PAN cards and even passport. Igini ki fatwer. The government is trying to crack down on this. The accountability kadik badan kam tam ni. Number haba piwara ek bisa piwara nam takanu kada. Number findi mentali sport nshong no. Apo mandir kala dan kajing itu apo yung manir kala dan kajing itu tekan no to igani bisa ka bawan nabar. Klam regulate tekam ni. Te kini ki kinwara ek kata accountability but kanlong hakaba shy ka sarkar ka dibut te khendiat chon poishi ba manual chku aban kren kli biang iba poshna mo kiladan pade ba ki jingkno lani ki observation na ki katu kat ningut ki pat ba ki brieu na ki riu pat ba na ki kanun ba pher ki seng ba pher ki ba ong ba irrespective lada ka wan ka enforcement directorate kan wan ban investigate ne kum ta hre ki chep tiang bamenta yo ka sarkar ka pendon kam da kini ki agencies banshu kini be ya kata ka bola ni banshu say ya kita ki evidence ki bashu plan kan lani ki bashu shubu lupa kata dai tang perception actually haba kajing thumu gede ka babhai tinginum dei manwari than kita ki number phi kalong ni nga suppose ngadon ka NGO ka badon kam foreign contribution for a specific person or purpose suppose nga panjing hirap nasa Siliang Durya bantay ka hospital na kayong school ka purpose kalalong shy I will take permission to build a school or a hospital tengah try nganong day bantay mangan siya banwan tokit hangno namar nga pandon kam hok kata pisa if there's accountability I don't think so kandon compliance and accountability ka sarkar ka kwa betang katahi compliance and accountability kada banya ka okay kuan poishi ba manual mo ba hatu naka seng jong pi hatu ka congress ka menjur ni em ya kani ka ai jong ba don kam shwa ya ka ying bishar don kam shwa ya ka designated authority ban yo ai ka jing menjur na ka ying bishar shwa ba kan let ban si ya kini ki jakala ni ban de kini ki jaka ki ba de jong kini ki kan hon la da kim poi ba kloi ban renew ya ka registration ke jong ki kata ko na ikran long no beating around the bush ngai ba one minute long very clear the cause of natural justice has to take part no so you are innocent until proven guilty which means lada ja kon ki ek kita obviously the due course of action kare ke investigation shwa
Kadi benda cuaca ka yang syari. Bakin dia dan kita ke iki berokhat. Dah lah proof kan seshim. Mendegin bak shulong automatic bisatai. Pila syu consider bay butai beriu la le bakla lupa. Pila consider bay la long guilty and then hadian tu seshim tu mihap kan. Tu kata tu it's just logical. Man umenya keren man poi shi kam mihap hi. Kalau logical hi ba kadi banyak hi kat kurukum ka kaan ha India ru beroi pertai kalau long tah. In case minta mo, just in case hala kani ka bill ka trikam ka kalaan kan. Shubo minta ki la cancel no ka registration jong ka to ka kanhon mo. Henry ki institutions jong ka to kanhon pa kidang trikam kum ki school and ki hospital kidang trikam. Shubo minta ka sarkar ka shim no ay kini ki jaka. Ka di no siya ki way pade hakanu kur kom pade kan kta ya ka jing trikam ki to ki jo ki school and ki college. Kata cancellation kade on which ground? Cancellation is cancellation, no? Means pila pun kut itu. Means film don't show FCRA. Te baru khat kini ki an ki ba kele man penni mentah ini kan ka bill mentah ka ong em ba fi hab kalong perpetual. Means fi hab register be film man cancel. Fin hab man los nem fin hab renew ba. Te lada film renew kan kini no. Te kata cancellation te kam dan dia. Means cancellation means kalau force ka sarkar means ka jingmo sisi mala cancel te mala ship bi ka je jaka. Temu automatically kan kta ba ya ka jing trikam jong ka kanhon kan. Oh nya. Yang ba posna What bom cancel ru sha. What bom cancel usah kini susu ba cancel ni dia. Means kalau boy bisa put na. Surrender. Even if you surrender. Even if you surrender the certificate You also, comply isn't and it surrender. authority ka habat you? Oh, kada sini. Automatically kalau Means kalau bisa kaju kapung. Why do you want you ba pin renew ba? Because they want to know. Kat no pidon, kum no pi manage, and they will keep on calling you to Delhi. Huh? Phile you gani. Phila ban buri ya bon ki haka administrative framework te. Tapi pimla syu hi ban ong takan kalau alai bisa kaju kapung te. Habakut kalau along takan. Kashrip, long kashrip kalau penap. Kashrip lah penap. Kalau he ba kashrip long dei. and ki ong ba kalalong ka don too much of executive control. Ndai halor kani ka halor kani Administrative control. Administrative Both executive administrative means kashrip lah penap bitnya. Pimla la syu itu. Kalau umni minta ke Ministry of Home Affairs ko ong ba kat transpatli la cancel because of serious violations minta barok khat kidan kan rojar te kemud because of kini ko khat praspa nong na penta kini khat praspa pi pensito mi kini khat sawajar arspa kemud lada fi pinya kali pi bakala fi driver film jail bar khat passenger ilang te kata ke beneficiary barok khat jenjar Long kumba kalong hi kini kabil mentalong dan kambah hi kan ban long against ya kan marba kumba kalong hi kini kalau along bensyu ong no hostile mah kalau along hostile take over aslong kaway nga try ka kaway naki points jong gani ka bil ka day ba dangi kmi ya ka imprisonment mo nakasans na kilapan yar siya ka shis na hangi day tang ita kalong mo hangani For an organization kan phile you ta duna jonga sinem songjil la entire property has been Jom lah sak ni kalong ka burden ani ka jikya kalangat be ka property how individual pade urishima pade kala duna no kalong no they will not destroy the individual they can destroy a commission ya ka mission ya ka organization ya ka property ya ka asset ya ka everything ngakuan poy pi pastor mo nakaliang jong pi hatu kum ki ki la jing ya da ka ba pi sngo ba ka sarkar ka dei banwan ra mo lingba ka ni ka billa da ka dang yai beteng ban thmu ban beteng ya ka ni ka bill ka ni amendment bill ke kita ki la jing da ka ba pi sngo ka don kam banwan ra da ka sarkar ban pentik na ba ka num don ka nu ka jing muslia ka jing tuklar ya ka jing trikam jong kini ki kan lani ban kumiyong iba Robert ne ban pin bun kam ki pin mare nang ni sa tay sa Delhi man kapor kumta Ketu kadon goi ka section kani ka clause kani ka wanra ka section 16A7 the 16A7 kran metang at the place of worship kam Quranic institutions 16A7 ka kran kata 16A7 Telada pi kwa baniada shisha temut pi include lo kan bah katu 16A7 ong mai kan all the property institutions par what include lang bandung kata ke then ring tu ukuran bitang ya ka place worship ti kata
Imat orang kedau. Kejing pada ni, kejing kan ni kam tapi kejing ni kalau vesting iya ka property ka designate authority. An flimsi Kamen dikata. Mo da ko buram iba bami khmat na BGP. Mo how is a non-renewal of a society is again a national interest? How is Cuba mentah. how is the delay? Ke school, ke hospital, ke baajing Arab, ke bergi bapang, kim tere isu FCRA, kim tere isu ban renew. How that is again ya kan national security. Kumno pibu ya ke hospital ada simtan with jihadi. Is this concept pidem suatu. Mo namar kumbu om tati ke government haswa bahkan allow ya pi tu ki FCRA kalau dalam school tini lupa. Pila penterikam, pila ajing ken, pim tere isu. Boleh habis tu. How can you put that hatu kajing ongjong jong ke organisation bangam tere isu direct funding whether that amount to anti-national activity. That is a big Em kata kam lalong nomor baka India he receive 90% 90,000 fund crore na UN agency te. Ula dangi ne keren seliu. Mo ka India mata ka tit yar tmanang no. Ula dangi keren siya ka national security ka tit jet nang no, ka tit bom nang no. Ti long ula dangi keren siya ka national Kabu security. shibun ko na shibun kijing kali kan. Pi proper categorization jong ki FCRA ka di bandon ben. You cannot put Everything one- on everything on national bucket. security. Pinumla ban supet ya baro ki social organization at the same nakajuk akhmat ke jong hikin pinumla man le ta. Sakawi pun dah ba. Oh, Si orang yes. berniaga ni. Kalau abang yang keren saya kan dekat tanya ini jongi, tanya ini jongi bakal sepang kejeng ada. Kalau untuk 16 pi long kabang hab exam kan ki state dan ki jaka. Kat kum ke badan lupa gitu ki an ki badan itu ki celah. Mentapi ketua seal certificate ke authority yang tu ke klaim bah. Mula ai ha ka designate authority te bandi ketua seal certificate dan bala mano ban question ya ka seal certificate. Tikan kata ka mano ya ka an ya ka district council 6 schedule area. Ka violate ya ka 300A property. Tikan kata ka mano pa digi ni ki state tu ki badan tu ki 37 71. Itu rubi long kan ni kala you takadaw nga ibig ba nadu basdang so ban kata so key functionaries nang ta ski kay lam nang ta non renewal nang ta dekat tuka expired of jongki certificate pero khoy kidaj big ban ya ka kelong ayuba iti ki property ban lai sa ka designate authority yong ba rubat bene ka dei ba home minister bahkan ni kan long retrospective kan long prospective minta hospital in your foreign funding kam ngemlong bang ong banyasna no sawai sibu ngi kwa ban attach yang tu tengi la benan la peni rot lupa ru ngi sa extend itu you delok Ken-kennya igen. Kata Lalu pi have renew by every year. Nga try kata Yes, ko- iba. Every 5 year, not every Yung year. kata ka hospital ka ban extend ka numbak lah. Lada ka use bahaya ka ya ka fund. Tengah try ka numbak. Pi la ki kren Em hak jing tho apa kamlong tu ta. Hajing tho kamlong tu ta. Jadi belum menikin. Lada pi ong bayi ki property jong pi and confiscate lada pi violate ka law. It may make sense. Non-renewal ta. Surrender of SCRA. Kumno pi confiscated. Ya Kabagila surrender. Kim tere issue ti ya ka foreign funding. long so ainuk sama gidon garobar hospital tu kita yar khir ke jubi di ti dang don kiti ai ti menta ta dohot dang don kam ke jingrap na ba tele si ka poi ka por mentaru cubu mentaru hadian bela implement dan hadian bela pas kan ya tu next year ngedang yo biang ka pisa tengin sina namar dang sina tinghap continue bitu ke building badang sina te ton ong perspektif tamu nadu bala rai nadu bala implement je kene la long ka long an kene ka bil ti la yu nei ti menta pin ong makanaru to ngi pentri si syai tu bekam tang bang ong te la biang pikan ni ki prabangit ke balang te ki ong nai sim pisa su sabar ngene nang ni sekemat tengi le hino tengi ong ngem tri asu wan ni ti antara ri telah Taruh sasis. ayu ti kat sa Poi sejuk. poi sejuk be He sakaway ka double standard of law. Subu mentamo kano company hari India ka subu mentang ngan ainuk saya ka factory. Na ka jing bakala kami ke gas ni kami yu bakala. Pemla na pencitom ya baro itu ginong teri itu factory.
Kalau you tu beriu berkendak negligent hang ni key fashionary, imagine the entire MC. Kung may ong Entire store MC Pastor P, di- nama boleh. pada- Lada beriu hari India, ubom don kam yang funding, kejuk ke company, ke bakala ye ki we ki kam, syak penstom tang we arngot. Tang itu email. Tenrei ha ka FCRA pat ka long Berapa dong. Ti ka long double standard of law also. Nat ka daw kan intention hi pinamla ban like ka long ba, ka jing thmu ka long ban discourage hi ki foreign funding. But om dei tang ban discourage nang ni syakman. Ban punish ye ki balayo Balayo masyar. Tadam yung kakamsnaan kamli musuh. It's dynamic in nature. Tekat nang ya gisnam kindang bun kijing shem ngatray ngi balik don ka amendment bun sin. Bagi ya kijing shem ka intention hi kalong tahi banora accountability. But ki organizations ki bashim ya foreign funding ki they will comply. Ya kita ki rules ki beladan. Then naturally kita ki jingi kumbala kado barbot tengah try bro kin session kan sedon ka jingi thir halo kata. I'm sure government will be there to listen. Ka government kamni ka banong bakan kalong draconian ka government ka di jung ba kan snap dagil adon kum taki ki ban sami. Keblay ba wong gi kermen ba kan long tamo ngan po si ba walam gi ba kini ki tayo bla lek kumba ngeladap ong ne ba ketua kenhun mo jongki pastor ki bala yalam da menteri lang ba ki ade ka weni kenhun ki bala mi bal ya shau bali kendu ya home minister nang ta ki ladon ru ki rio pat ba ki ba pen pawi ke jing smokya ke jongki kumang ong mene wena ki MLA jongka BJP ra pen pa ging smokya mo Henry kini kilong individual voice mo ti hatu pis ngo ba kung ka VPP hindi, hatu pikir siya na may kata ka jingdawa, baka di man doon bidakaway ka sur. Nakajala meglaya, kariban mi bidakaway ka sur. Baro ki seng side bertegi din wala gajo ka rinsan, ban pinpaw, ya kajing sungaw kajing ki hakmat jong ka suakar pedeng. Dah kabubrom ya kata kajing keli kajong pi, ti kum ngahi hang ni ngamla ban chim kata karai, ban ong ba, ini mi nak berok hat, ngale nama kata kasyong hagarai jong ka SEC jong party, kata sa kabaning kong. Ti namar ba kumba play baka ka PPP hi kalau ada nadu u santerik nruterik u April mentau senem kalau ada ai ka jing top petition ti ngatrai kata hi kastan hi ba ni persya ya kini amendment kata de belong clear stand ni persya ya kata ka regulation la ni for transparency and accountability tangba ya kini amendment ti ni so ba kamla banlong kumba ban pensai ro kandiat baki ong bakal long perspektif mentang kani ka section 16B ka kerancai bahwa ya kata retrospective draft no section 16B Draft. 16B. 16B katu kebakaran pada pastor mana kada section 16A6 section A6 kapa ong ba authority can sell assets give sale certificate which is conclusive proof of ownership even if original title deeds not delivered buyer gets clean title original charitable purpose is extinguished. Kin kita. Ang kata kabor ka bakiyo. Bafin ang bakalong perspektif ni kam dere na Kamara, marhabil Indirectly kalau ya all assets already vested under old section 15. Tiap kay ka section 15 kabarim. Na umit ka to. Hoy ken Na omit ka to. tambahang ni May bet. hoy Section 22 ra umit. ki omit tambahang ni ki mention ba all assets already vested under old section 15 shall be deemed provisionally vested under new law. Long katu kita musyahab kenon dikan. Kita ba pila bu lupa hang tai bala jujan. Jujan. Kita ada lagi organisation kita bawa orang pikat 2000 tuli. Kita tu lah syukhan bet nak tu kan wan bet hab be hang. Wan ra Can change biang ka punishment after offense. wan ra biang ini ke chapter 3 16A do. The only good thing about this law kan itang beredu ya penalty. Tang dai. Sensitive siya kasi Maybe that can only be passed. Pi, minta fikiran yang national security threat, minta kadan ke national security law. Kidan ki ED, kidan ki babon ki an, ki income tax act ha? Tu minta femlak menong ba firidiu se katala da if there is a serious violation then accountability di bandan kan. Ya katu jingkeli ba pi ong ma pi ba. Fi benrap nongah dian. Kong kani kam desh phang politics. Kani kala desh phang jai benrio. Kani kala desh phang ka kumno bangini ha chakmat kam kta wan ong tai kita ki bala long nyam kristan ka kta I bor khoi ko.
kakta wadi ke diam tanah ru ski wada kim pat suthu mentah kan sapoi kapor kan kata le bro khaj nomor ba pia suthu ke India ka dei kita ka developing nation ngem pat dei kita ka GDP ka bala heb ha kibun kisnong ke banabar kibun ke NGO wat ke UN ke du wat ke sarkar India ka yo funds nabar te banong bangin ong ngim yo funds ke bamla banlong te ladang i kwa banya ki ke song ki pat ba kan no ki suthu ku makalong mentai pat ba kem pat suthu ha handai suki la kala nang rung haki kita hi ban mi ban pen i te masu ong nama ka koklu janta parti kami ndi ba ong ba kami nak kaliang ka parti jong ru ka sumi bi kum pat ba tengah thangi pat ba silong ru nganget ken ndi e bong ba sumi long su thu ken ba ka integrity jong kata ka constitution ke ka bang ngidon ka bor ho pat ba ma ba ong ka ya em dei Katu na ka- yes Di em ban mi? ke su thu mo phi mo ka dei ban wan na u pai ba hi mo lama kani ka le beyond politics dei na ta ka bang ong ni don ri phongut ki MLA mo ki represent ki constituencies ba pair they maybe la daki alam khmat de ki nong mi khmat ki jong ni ha assembly maybe upai ba ru la ban yi namar kumang su thu i ba bun na uri upai ba om su thu shapang gani ka bill ki consequences jong kani ka amendment Pi ke Long- banja si arpos nem hadian ke banja laipos nem hadian ke banja sanpos nem hadian kan kata ki khon ki kisiu jungi kan kata kong kali Ang kata di ka benta na kadang di na kata kadang ngi pelong i gani rinsan bangin pin su thu i ki pai ba mo Nashwa ban atang ini way mo, tang ini way badon kam mo. Ka problem bat kani ka bill kalong ba pibu ye ki briu ki ba 3 months ngo ba. Ha ka jaka ka ba pimut sniu ki. That's a problem. Kidon ki faith-based organization, kidon ki NGO, kidon ki beru ki babu ni ki ba 3 ye kini ki kam ki de ki beru ki ba 3 da ka mon alud da ka mensim da ka jing terang da ka calling. Kam dei ba ki kwa ban yo Mentah kalong pi bu ya kena 24/7 under scanner tu. Pi mut sniu ya kini gibru. pis dang be da jengmut ke ba pi berkas ni te kini gibru de kiba ya le percaya kari. Pek ngan cuai nuk saya pi mo. Lada pi puli dia ke entire law ya ke ak berok ke wei. Ki jet kam ya ke baki allow for foreign funding, education, healthcare, rural development, social welfare, environment, culture and heritage, relief and rehabilitation, faith-based welfare, scientific research. How all these are anti-national? Imagine. Balai pihak banda torture, balai pihak banda perking klik, balai watang kata jeng pelibang ke bang pastor mana. It's not easy tu ya ka faith-based organization, badan mo tang ba pin trouble nang ni sedeli, bandai ai jing ken ke kam ni tu ke masuk. Tikal En bentar kerja en manlaus nem hab lai nomor ba kani jing ai jing mut jing ba robot kalong exam no i fit bit no. M. P education, healthcare, rural omdai tang ki faith-based. Kidon shibun Nomor ba mentah, ki ni hap ni hap beneficiaries. kidon empat misuse no in Kidon the name ba of misuse? social in the name of Kibun social na, institutions school andai misuse like for example long anum ko akon sim dartay oh kisim for a purpose na kitray kam pada ko purpose Oh, kidon ko kita. Fi mentah ang kita gindon back ho kita gini back lenti teka lenti kalong ta kajik play long habat benya te ba kababu jing mah mentah kalau bet kini ke beneficiaries mo mentah ki pat ba kan hap sai ba kini ki bayo jong mentol ni ki beneficiaries jong kini ki organization ki baron de ki organization mentah hospital ki school ki ba pair na do ki kum ka world vision ka bam dan intention ba fin like forcefully convert you know mentah ki don ki seng jong ki nyam ten rai ro organization kabal aban kata kini ki beneficiaries mentah government kan suppress kam kabam ngim la man priya ang kita ikut kom kam jengki kan Ngashwa bang tang kumne mo. Shibu mentala da pi kini i jika jong no. Ya kadon ko organisation ka misuse. Shibu menta mo kadon ko organisation ka misuse of foreign funding. Ki influence ya election, ki penklumar, ki create violent hapo kari. Lani ki bu bom ki the bom. Sisi kita kini after duly inquiry. mentah lada after investigation After yes investigation, after proven by the court of Mentah, law. kanu That is kepisah a ke bawah national sini. justice hari India kan. Namar bala abu dah katuk SBI New Delhi kedu no kepisah ke barung sini lala ban trace Lala mentris. traceable Mentah we have the police, we have the AD, we have everything in India ka bala ban lap ya kum kita. Di enda la lap enda la proof guilty ya kita, la lap ba misuse. Pensitom ya kita kan. kata kay mentah hadu 90 to 98% is traceable deh 2% ka pamla kadi habay day bagafan ka buwan dari account jadi sim ko example pi kadon ka case po Tirupati temple mo hang to kini ki foreigners ki wan ki donate apo ki donation box in their currency pi then it was found out ba
they had violated the certain rules. Even that temple was fined by the government. They had to pay whatever was required. Kituru kitiki part of funding. They come in unnatural ways. They like I donate kitiki dollars, kitiki yen, whatever. That also is foreign contribution. Whether property has been seized. No, that has not been. Kita ni, it's not what seizing. Dari nang ni. Dan dikilayan ada bersih. Nang ni semat yes, nang ni semat lah lagi bakla. Pi hang ni pemo ya kitu ki prior permission ke bang store. Nomor foreign funding you can come in two way. Kawai ka prior permission for specific purpose, for nak specific source. Katu dalai akut katu kalakut no. Ya katu ngimtip je ayo. Mo sakawai pat kadika FCRA. Ti Henry kum kita ki baong yi ba. Kalau it's a different thing altogether. Balai kata ke India ke security agency jong ke India katluat hadu kata bagi baru ki laban wara foreign currency sini. Lo dengi kwa bane ya cisha if we really discuss about national security. Hakanu ko dur ki laban ban wara ya. Tena airport ini kan ada. Oh, kamut ke Labs. Security labs. Namar ba kapor klaya mo nga hoy. Nga ko ang kun no ikani ka jing theory jing da kan ka jing kali mo na mangi su thodo meneng ya kren halor ki mat ba pair ki clause ki sections ba pair jong ka an ka ba rim ka amendment jong ara jong po but menta ka amendment bill jong ara rio ba ngi su tho ba ki don chipun ba ki kin don ki ba kring ya ka jing mo ki ba wan ra ya ka jing sko kya pedeng jong upai ba o jong ni mo ting as kwa bu ni jing clean ka menta i we pedeng jong pi but da pin link ko ki juba ki jong pi mo hatus ngodei hok ba ke sorkar ka bala don rupai ke bor bakan pinsange ya ka foreign funding kan yoro ya ka bor ban keni no sundon ya ki jaka ki putai ki institutions ki ba penyaj daki ken hun 3 months ngobha ki ba 3 na kabanta ka bha kamyat jong upai pa but ya kata baro banle hashwa bakakot ani ka ying bishar kan ai ya karai ka bakhado jong ka instang na phiba habokot hi ke India kadang ngej ha rule of law ha principle of national justice kadang believe hi ha constitution jong dari India ti ha jing sko wo jong ahi kumbang ong phi kalong ba kum kari ke barang don kam ye ki funding kum kari ke ba ngidang they ban encourage ye ki bru bakin trei haki kam ban kentiu ye ka puli ka buthi ka kot ke khia bat kum ta ngim dei ban pet ye kini ki nong trei haki kam trei mon sobha da kata ka jing but sniu ngidi ban trust ye ki bat haba ong trust kamut ong blind trust ke ke ba don kam kalong ba ngidei ban wanra shisha ye kita ki stringent mechanism kumno ban yada ya ka safety ya ka security jong kari da ka ba strengthen ya ki mechanism ki ba pair ya ka police ya ka ED ya ki investigation ya ka court bat kum ta ter mo ya ki security agency ladangi kum kari habangi kwa ban yada ya ka superinting di ban fokus sya kata ka liang namar ladangi perle jingmut no ladangi mut sniu no ya kini ki tremon sobha kaba ngangayu i kalong bakan discourage ya ki bru ke bateri ha ki kam imlang salang bakin wan syakan kam ha ka jingu i ka jonga ya kan ka amendment bill dei hiru tang ban ong ban reversion no kabadon kami ya mentahi kalong ba dei ban shu reject bichwa ya kan ka bill but napenta ka jing ya da ya kari let's say ka India kala ban fokus ya ki wai pat ki issue ki badai ki security concern ba bosh na Nagalang jonga tengah try kaya ibe kumtahi lada ka compliance but accountability kadon tengah sai kanumdon kanu ka jingwari baki kanumdai bandon ki jingwit hangno no ye ki bri bikin perkhat ikata hot i barabad yong ba ka jingthmu kalong ban perkhat i kinong 3 months kompha da ka jingmut musni em kam long kumta ka sulong no ba ka sarkar ka ong ya kitu gi bashim ya kini gila jingira ba kin hensting Haba kiwara ek foreign corruption kin long testa ya ka but kin long accountable but ban comply ya ki rules from time to time. thank you ba Manul Kumba ong ni ba meniya ngalo sumenjot hi kabading kong thai shaban even place ya kani ka bil ha parliament thai kadang bahai ba lada ka sarkar kadang siya ka jumut ban pen bha mo means pa siya ka parliamentary committee ndai ban shu force ya kani ka an namal kum kalong manta tangi i ba kamdei siya kum as per the constitution kan kla shulong mo shpen ibe ya kabor kum no mo shukni ba ke hakatu ko kom telong kum ka India ka demokrasi jungi ba kata constitution ba shna na mchwa kam ya hab kini ka bel te
dah kila legislative parliamentary committee lah dah kila pet kambanian untuk baru khoi kini ki MP so khoi ki baladan hau tu committee kila ya ai nu George Mut bah dan sara ya kan ban dia discuss sapo ka house ru kala long handai ban ong ban kum ba kalong menta te kala ki board ta kong ki points ki policy kila ya baklas ba palat te kala dai hi ban ya ki tang ba ban ong kum ba kalong ka bill menta te lanu kam dai ban pass ke kam dai hi man pas ndiat ru ka syong pat no ku mak syong no ka parlimen mentaru ka jing no terjur ka nang no syusyu mana kani TMC apa mor ka join ka ring tekan kam ka kislong no bayu rot kila kabyang bah ka timing kabyang bah ki kila pa masyu take advantages ki kwa masyu take advantage kata di ong iba sa kumnum ro ngai ka kani ka bil te kalong drakonin dalam sekumur nuru tingin sepet jadi kelong kena kudu kompat dari sini Indonesia kemat kadiban peri dak lawan kata parliamentary committee lah di discuss haba wada mengi bempat dan hapo parlimen bempat day kita kinong mah sina ain du ngila susu te kita stay lagi di susu kampun Pastor Atau ya maka ci jong hi tingai i ba kan ni kabil buan ra kam don ni ai nei like no ban ai ka vesting of property and the designated authority dia ba phai ni kabil hi ka persya bagi kai persya ya ka constitution article 26 article 30 ki 6 schedule bon ba 37 bat ki wei te te ko mo ong hi wasang hi ngila ai tu memorandum ngila pati bat ngi khwi nanti ba un khot ya ka bangin don ka jingya discuss clearing mot chwa te ko mo sing tin hi long pat dai ban table ya ka bil badang don kam ban daya thir chwa nam baka long ba haba amen nya kanon ka bil ka di ban don ka safeguard su yaki yaki pat ba tangata ba walam Ti nak lang jonga hi ti mas mo ba ka regulation gi ban pediang. Mo banikong ti ka confiscation ting imla ban bangin pediang sakman. Namar bang isu thu ba kala kan kata namar kani ke livelihoods of countless beneficiaries. Ti lada ka BJP hi kalong serious about kasomai kata national threat dai. Haba ka amen ni ke bill arhajar kan re kala ban consider kata. Tambah por ka amen yalade ban yada na kata ka jing yok funding political parties kontok dak bo boron ko congress sak ko ndia ti takadaw kani hi ka bill ngisgo ba kadon kamba kan retract nama ya kini ki sections na do e do l ada ka kwa ban pen klanya ka ya ka audit ya ka transparency dai ka pen klanya ka audit hak untuk chapter 4 ka pen klanya ka audit namar ba ka ban ensure ba kini ba violate ya kini ka an kidi ban yo ya ka due process of law dai and baru kidi ban ensure ba kini ki charitable organization ki ba pen come for developmental works for the private sections of the society dai kinom dai ban chak ta kan kidi ka bil ti ka tai kidi okay kublish bun pa itu ki jing pensnor ki jong pi mo ki jing ai jing mut ki jong pi bat ngangai bagi parlo ki jong ni kelas smuthu nama katu ngi lai tai halor ki benta ba pher ki be dei bat kani amendment bill arjar pun rio bat dengan bakla manga ba menta ka sngi ki labu ka sngi ba o union minister home minister on table ya ka bill mo amtep menta mi bula table no pat table ngam pat tep pa parliament dei tang ba kum ki pat ba ngi dan kam ban long ki ba pet ngon ki ba smuthu ki an ki ba ka sarkar ka ra nama kini baro ki dei na ka benta ka mentoy jeng pai ba belian ti ko man shu ben rap ban pin shai khin diat ban samap ya ka e ka ba iba Robert Ilaong ba ho ngi dan kam manun ra ta ki strong mechanisms la ni ki la jeng ra ki ba khlan ban pen khlan ya ka security mo hindrai ka ni pare kam dei ban kta ya ka rukom trikam jong ki kan hon 3 months ngo bha ki batre nak banta ka bha kam ya jong pai ba babun nang ta i ba poshna ila batai halor ke jing dan kam bandon ya kata ka jing bot tikna ya ki an ki kanun ka jing long accountable ka jing kit kli haba phile ekono kam la ni phishim pio e kata ka foreign funding but ila ongru na do men mo ila ong ba kani ka nakadakadaw ka an kan kam man ya iling ba shibud ki benta ka ba kidang don ka room there's still room for correction mo ti nang ta shushu iba manual ila ong ila batay bha
kan jin da baha ba ka sarkar kan pha shwa ya kani ka bill sha ka parliamentary standing committee bat kum ba ka long mentahi kani ka bill kam ya ha ba ka jinglong jingman jong kari ka jongi haladangi pet thu ya ka kat kum ka lens jong kari ti sen shar ba ong ru don kam bandon ka jing ya thir jong ubabun balang bat hak kum ba ka long mentahi kam pat day ban pas ya ka ti kum jo i pastori la batai ba kidon ka kendon jong kani ka bil ka bakta shisha ya ka rukom trikam ani ka jingdon jing em jong ki ken hud bat ka kta ru bat ka ya persha ru ya ka riti sen shar kari bat ka don kam ru ya ka jing ya thir bat om pat day ban table ya ka nang ta shu shu iba walam ila batai halor ka jingdon kam bandon ya ka ta ko audit la ki kwa mo kan kam man klan ka audit la ki kwa ka transparency hinre am day pat ban kta da ka bor ya ki tu ki ken hon ki batre mon sungba pat komentahi ong ba ka regulation ho ngi don kam hinre ya kata ka jing shimti la ni ka jing kni ya ka bor na ki ken hon ya ka ta kim priang ti ngi sung thu ba ka jala me glaya ka jongi ka dei ka we ni ki jala ka than stay la mi ngi ka ba rangi pet ya ki snam ki bla le ka rukom long jong ki school ka puli ka puthi ka kot ka khya ka jinglong jingman ka imlang ka salang jong ni hi la pinwan dur da ki missionary mo kumakilong ka puli ka puthi ka institution ki jing bubun te kisngo ba lada kani ka bil kumba ka long manta ka la ban kta ya kata ka jing trikam ka jong ki bat ka jing kni no ya kini ka jaka ka la ru ban bu jing ma ya ka lawei jong ka jong ki pai ba jong ka jala ka jong ti ko mangi su thu hi ba oi ka sarkar ka don ka jing thu ban te la kam ngani ban khmi bnya ay ka jing wan rung jong ka tak pisa na shabari bat kumnung pendon kam ya ka henry ko bala pen pa hi ki don kam ya ka jing ya kren shu la ni ka jing ya ther shu halor ka ni kamat khnang ba kata ka jing pen sngo jong ubabun balang ki jat nyam ba pher ki ken hon ba pher ki seng balang ba pher don kam man shim lang ya ka jing pen sngo ka jong ki tinginget ba kumba ka long mentahi ba ka kat ba ka sarkar kan table ya kan ka bill ngim tip maybe mental snila ni lasha la chisin kat bang ya kan ka monsoon session ikan men baka sarkar hi kan shim ya ka rai ka balong kat kum ka mon jau pai ba di sa chisin ka pan pau jing sungu ya ki panelist ki jongi iba Robert iba one kid poshna iba Manuel Bedwar I Reverend Solia nang tai ba walam ki bla pelai por knang banyatai banyathir halor kani kamat bat kumjo ru ngangai ba pai ba ola yoi ka jing pen shai bla da pitan kinu ki jing pen sngo pila ban tho comment section ho ba wat glad ban like share but subscribe ya ka cham ka jangi tadat hadu ko we ba ka por ngari ban ti mauri nang man ta for front media kublai ka por jong pi baro